khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Cause your boys from the west side, west side, we gotta shine, gotta shine. Wild West, Wild West, bun ba ong ïa kata, hato ki tip ïa jingshisha la long kum ki nongkñia, ba sa dien ha ka shirp ki ïaleh kum kiba tip. Shi lam mynta ka beiñ u ma ka line bad u 06, khmih sha jong ki khmat. Ki arngut ki samla kiba don ïa ka sap ha ka rwai ka siaw kiba na ka thaiñ West Khasi Hills District ki la pynkhreh mynta ban pynmih ïa kawei ka music video ïa kaba la ai kyrteng West Side, ïa kaba la thoh bad rwai hi da kine ki arngut, kata u samla Bonaventure Kharsnar lane u Rap Dkhar, uba na ka thaiñ Riangdo, bad u samla Donbok Hujon na ka shnong Nongstoiñ. Bad ïa kane ka jingrwai West Side, kaba dei ka jingrwai rap, la rwai ha ka ktien Maram, Lyngngam, Nongtrai, Khasi, bad kumjuh ruh ha ka ktien Phareng. Ïa kane ka music video la pynbit pynbiang da u samla Rinaldi Kharbani, yn sa pyllait paidbah ha ka 10 tarik u bnai Jymmang 2021 ha ka YouTube channel ïa kaba la ai kyrteng Rap Dkhar ha ka por 8 baje mynmiet. Kine ki arngut ki samla ki la ïathuh ruh ba kane ka jingrwai West Side ka kren bad ka ïathuh shaphang ki paidbah nongshong shnong jong ka West Khasi Hills District ba kim dei shuh ki briew kiba dang dum ha ka jingmut jingpyrkhat kumba la ju shah kynnoh ha kiwei pat kum kita ki Wild West. To mynta ngin ïa sngap shuh shuh ïa ka jingïakren jong kine ki arngut ki samla ïa kaba ngi la wanrah kyrpang sha phi ki nongpeit ïa kane ka khubor lyngba ka Batesi TV. Ba nga sdang ban rwai hip hop te ba nga rap te tang ha u snem 2018, 2019, 2018 ba nga sdang. Te ba nga pynmih nyngkong ka jingrwai pat ka dei ha u snem 2009 bad u paralok jong nga ba leit klas ryngkat ha Saint Anthony's ba kyrteng u Gai Kamei uba dei na Manipur. Te nga la shait ba ïoh leit perform live ïa kumto nga la leit hi sha evening club, sha ïoh, sha Melamut Cafe ba don ha Laitumkhrah ruh. Te nga la pynlait jingrwai ruh san hynriew tylli, la san tylli. Ngan sa pynlait sa kane kawei kaba mynta ruh la hynriew tylli bad kane. Te kiwei kiwei ki jingrwai long ym dei re ba long proper ha ka proper studio kein, long ba kham biang. Ba kham biang tang kane hi kaba mynta long kumta hi. Kane ka jingrwai ba thymmai jong ngi ba kyrteng ka West Side. Ïa kane ka project jingshisha nga la sdang naduh u snem 2019, 2019 hooid. Ïa kane ka beat nga la thied na u AS Production. Kane ka beat nga thied da ka pisa ba nga ïoh ba nga leit perform live ha Melut, ha evening club ba don ha PB. Te mynshuwa nga mut ban shna tang marwei. Tang ba hadien hadien pat nga pyrkhat ïa ka content ka ïahap ban shna long collab ba ka long ïahap namar ba ka dei representing ïa kane ka West Side. Te nga la pyrkhat bad nga la ïakren bad u Donbok ban ïaleh collab na ïa kane. Te jingshisha nyngkong ïa kane ka jingrwai nga shu shna kumne, nga shu shong kai, nga shu sngap kai ïa ki beats, te por ba dang sngap kai ïa ki beats hi nga ka shu wan automatic katu ka hook ha ka khlieh jong nga, Khasi boys from the west side. Kumta hi nga thoh noh, nangta hadien pat nga leit, nga wan sha ïing jong u AS Production, nga ong ïa u ban shna kata ka beat kaba ïahap bad kata ka hook, te kumta hi ngi shu shna. Bad mynta ngi la record bad ngi la sdang ban ïoh ïa kane. Nyngkong te long ngam da don jingmut re ban thoh shaphang kaei kaei, ka shu wan automatic te mo. Hynrei hadien pat ba na kata ka ktien West Side nga thoh noh shaphang kane ba bunsien ki briew ba na sor, na shawei shawei shi thaiñ ki shait ong ba ki briew kiba na West ki dei ba, kiba riewdum, kita ki khot kita ki Wild West, ki baroh. Te ha kata ka rukom hi nga la thoh ïa kane ka jingrwai. Bad nga la thoh ruh long ngi la plan ruh ban thoh da ki bun tylli ki ktien ba ngi kren shane, ka ktien Maram, ka ktien Langam, ka ktien Nongtrai, nangta ka ktien Khasi ruh ba long common. Te kumta hi, nga kynduh nyngkong ïa i Donbok ha ka por ba don kawei ka por ba don iwei i nongrwai iba mut ban khot collab ïa ngi kein, hynrei kata ka project ngim lah shuh ban pyndep. Te kata ka por hi ba nga kynduh nyngkong ïa i. Te nyngkong ba nga khot ïa i ban rwai kane ruh ym dei re ba ngi la ithuh lypa, ngi shu ithuh hangtu hi social media. Bad ngi shu kren ïa i kumtu hi, te kumtu hi ngi kynduh. Ïa kane ka music video West Side ngi shoot ha Nongstoiñ bad ha Riangdo, namar ba ka content ruh ka ïahap te mo. Nangta u Donbok ruh u dei na Nongstoiñ, ma nga nga dei na Riangdo. Ta ka daw ruh ngi shoot ha Nongstoiñ bad ha Riangdo. Nangta la ïa kane video la shoot da u ïa u, da i Bah Rinaldi Kharbani ba dei jong kane ka TMP. Ïa kane ka jingrwai West Side ngim pat da dep re baroh, ngi dang pynbiang, ngi dang pyndep mynta. Sa shiphang la dep hi. Te yn sa release pat ha ka YouTube channel jong nga kaba kyrteng Rap Dkhar Music. Te sa subscribe lang. Ka don ka jingrwai ba la dep release u bnai ba la dep ruh sa support lang. Ha kane jingrwai West Side ngi kata hi kaba ngi kren long shaphang namar ba ki briew ki shait kheiñ poh kheiñ ïu ïa ki, ïa ngi kiba na West. Te ngi kren shaphang kata hi. Ha ka verse jong nga nga kren shaphang kine ba ki briew ki kheiñ kita ki Wild West ïa ngi, nangta kawei ruh ba kheiñ, ba ki kheiñ ïa ngi kita ki, ïa ki langam, ïa ki langam, ki kheiñ kita ki ba bam briew. Te nga kwah ban pyntip sha ki ba kita ki langam kim bam briew re, ka jingshisha, hynrei ki briew ki la sngewthuh bakla. Nga kren shaphang kata, nangta nga ïathuh ruh khyndiat shaphang ka introduction jong nga long shaphang ka long real story jong nga long na ei ba nga wan, ka long kumno ka shnong jong nga, kata ruh nga ïathuh. Te nga, ha kane ka jingrwai ngim dei re ba ngi kren, ngi ong, ngi kren sarong ne kumno kumno ïa lade namar ba ngim sngew re kumta. Ngi shu kwah ba ki briew kin tip ba ngi ngim long re kumba ki pyrkhat ma ki. Bad nga kwah ruh ïa ki para thaiñ jong la jong ba kin sngewthuh, ba kin trei shitom, ba kin ïoh ha ka kam jong la jong. Lait na kine ki dang bun hi ki project kiba nga la dep kren da kiwei kiwei ki artist, ki collab, ki kiei baroh. Ki dang bun hi ki jingthmu jong nga ban leh, tang ba ka por kan sa ïalam hi suki suki. Kum u artist, independent artist kum ngi pat long ka jingeh ka dei ha ka pisa. Long kum nga kaban thoh, kaban ïoh ngam ong re kaba suk ne kaba eh, tang ba kam da jynjar re kaban thoh kaban ïoh, hynrei katkum ka jingsngew jong nga te ka pisa hi kaba jynjar namar ka jingduk ka jingïoh. Hynrei te ka jingshisha ka la dei ban mih naduh mynshuwa, hynrei ka dei na ka daw jong ka jingduna jong pisa te ka shim por hi. Hooid, da don ki jingeh, don ki ïoh ruh ngan ym sangeh re, ngan ïai bteng beit ïa kane ka kam namar ba ïa kane ka kam ngam shim re tang kum ka hobby kumba ki ong mo. Hynrei nga shim ïa kane ka kam kum ka kam hi, kum ka job, kum kaba ki ong mo. Cause your boys from the west side, west side, we gotta shine, gotta shine. Wild West, Wild West, bun ba ong ïa kata, hato ki tip ïa jingshisha, la long kum ki nongkñia, ba sa dien ha ka shirp ki ïaleh kum kiba tip, shi lam myntang ka beiñ u ma ka line, bad u 06, khmih sha jong ki khmat. Nyngkong eh nga ïakynduh ïa i Rap Dkhar lyngba ka social media. Te ka don kawei ka project ba i leh Ïong Rit, te ngi la pyrshang ba ngin ïa wad ki nongrwai ba na West, te ha kato hi ka por nga ïakynduh bad i Rap Dkhar. Nga sdang ïa ka jingrwai rap, ym dei ba don kiba hikai lane don ki nonghikai, hynrei nga sdang ïa kane ka jingrwai ka dei ba nga don interest naduh mynshuwa nga dang rit. Nga bud ïa ki jingrwai phareng, ki jingrwai jong ki phareng, te nangta nga peit hapoh ki YouTube, nga peit hapoh ki nongrwai ki jong Eminem, Tupac, ei kitu, nga sngap ki jingrwai. Te ka daw nga sngew, nga don kata ka mynsiem ba nga sngewbang ïa kane ka genre. Te naduh snem 2016, 2017 nga la sdang ba ngan rwai, ban thoh jingrwai. Ïa kane ka jingrwai West Side nga don bynta ban thoh. Ngi ïa thoh lang la ka jong ka jong ka verse, ngi ïa thoh ïa kane ka jingrwai, ngi ïa sdang, ngi ïa leh hi, ngi ïa thoh hi, ngi ïa pyrshang hi ba ngin thoh ïa kane ka jingrwai. Ïa kane ka jingrwai ka don ka jingthmu la slem ïa nga ba ngan shna ïa kane ka jingrwai shaphang ka West Side. Namar ba la bun bun slem ki bun long kiba nabar, long kiba na kawei ka jaka na Shillong ei, ki don ïa kata ka ban ong ban beiñ ïa ngi ki West Side namar ba ngi dei ki briew kiba dum. Hynrei Ka jingbatai ka jong ki, ka jingpeit ka jong ki, ki lah ban bakla ïa kata namar ngi ngim dei kita ki briew kiba mih ngi long ba ngi long wild. Ngi dei ki briew kiba la nang la stad. Te kane ka jingrwai ka thew shaphang ba ngi ngim dei kita ki Wild West. Hynrei ngi dei kita ki briew kiba ngi ïakynduh kam, ngi ïaid ha ka lynti kaba bha bad ngi ïaid ha ka lynti kaba kiwei ruh ki ïaid. Kane ka music video ngi shna kyrpang ba ngim dei ba ngin sngew lehraiñ ba ngi dei ki nong West. Ktien shnong ha kane ka jingrwai ka dei nga ïarap ruh i rwai da ka ktien Langam, ktien Nongtrai, te nga ruh nga rap ka jingrwai Maram, te bad ki jingrwai Khasi ruh. Khubor kaba nga ai sha kiwei pat ki samla ka dei ba lada ngi leh ïa kano kano ka kam ngi dei ban trei shitom. Kaba nyngkong eh ngi dei ban trei shitom ban ïoh kheit uta u soh. Namar ba lada ngim trei shitom kata ka kan don jingeh. To kawei ruh ka dei shaphang ka pisa ka pilaiñ. To ngim lah ban ïoh hynrei lada ngi trei shitom ngi lah ban ïoh ïa kata. Te wat nym duh jingkyrmen, wat nym duh kita ki lad ki lynti, phi dei ban trei shitom, ïa ïaleh ïa ka thong sha ka thong ba phi poi. Jingthmu ka jong nga nga kwah ba kane ka jingrwai West Side kan long kaba hit, kan long kaba, kan ba shongshit bha namar ba ym dei tang ki briew kiba na West hynrei ki briew kiba na East, na kawei kawei ka jaka ruh lada ki sngewthuh ïa kata, kyrshan, sngewbha kyrshan lem ïa ngi ba ngin nang lah ban kiew kham shaphrang. Ïa kane ka jingrwai yn sa pyllait ha ka channel jong u Rap Dkhar. Te sngewbha baroh ban kyrshan lang ïa kane ka jingrwai. Bad kiba na West ruh, bad kiba na East, ba nangno kano ka jaka, hynrei ngi dei ki nongrwai. Ïarap lang, ïarap like, share, subscribe lang. Cause your boys from the west side, west side, we gotta shine, gotta shine. Wild West, Wild West, bun ba ong ïa kata, hato ki tip ïa jingshisha, la long kum ki nongkñia, ba sa dien ha ka shrip ki ïaleh kum kiba tip. Shi lam mynta ka beiñ u ma ka line, bad u 06, khmih sha jong ki khmat. Kaba ïadei bad kane ka music video kaba ngi poi ban ïakynduh bad i Rap bad i Don Bok. Ka dei ba nga sa ju ïohi ïa ki lyngba ki social media ba ki sa don interest ka ban rwai. Bad nga ïohi ruh ïa ka quality jong ki ba ki lah ban compete bad kiwei kiwei ki district lane bad kiwei kiwei kiba artist ne kiwei kiwei pat ki jaka. Te haba nga la ïohi ïa ki ba ki la lah sha ban pynmih ïa kata ka jingrwai lane ki content kiba ki lah ban pynmih. Te nga, da kaba kloi nga ready lane nga long ba la khlem ban ong ngan pynshoot ïa ka video. Te khlem kano kano ka jingsiew lane kano kano ka jingai, hynrei nga kloi ban ong ngan ïarap na bynta jong ki. Bad ruh ïa kiwei ki samla kiba lah ban pynmih ïa kita ki quality kumba nga ruh nga sa ai ïa ka video quality te ka jingïakynduh bad ki ha jingshisha bad u Rap Dkhar ngi la ïa mut ban sdang ïa kawei ka jingrwai ba ngin shna music video ïa kata ba ka kyrteng ka Ïong Ïaleh. Bad ïa kata ka jingrwai la rwai ha ka ktien Nongtrai. Ka por ba nga ïohsngew ïa kane ka jingrwai nga ka long ka attract ïa nga ba ngan hap shna video namar ba mar syn sngap nga la lah lypa ban picture ïa ka video kan long kumno bad kan ïaid kumno te. Hynrei hadien kumto pat ki la lah ban pynmih biang sa kane ka jingrwai mynta. Te u Rap bad u Don ki ong ba ki kwah ban leh shuwa ïa kane te nga da kaba kloi nga ong ïa ngin shoot shuwa ïa kane bad ynda nga la dep ngin sa peit pat ïa kata kawei, ong ngin sa leit shoot sha shnong jong ki sha Nongrynñiaw. Ha kawei ka liang namar ba nga shait ïohi ïa ki samla jong Thaiñ West ba ïa mynta ki la sdang kiew bha ha baroh ki liang. La ki dei ha ki lain pule lane ha ki lain kiba hap kum kynja artist lane ki kino kino ki bynta te. Kum shi bynta ba ngan ïoh shi bynta ban hap kyrshan lang ïa ki lane ban ïarap lang ïa ki ha kano kano bynta te nga ngam don kano kano ka bor hynrei lyngba kane ka bynta ba nga leh ba nga shait shoot video shait shon dur te nga shim ïa kane ka kabu ba ong ngan ïarap da kata ka lynti kaba nga lah ban leh namar ngam lah ban sponsor pisa lane ban pynïoh. Ngam dei u politician lane ngam dei u briew mihkhmat kano kano ka seng lane kano kano ka bynta. Te nga long personal na ka production barit jong la jong. Te nga shu ïarap da kaba ngin ïaleh ban kyntiew lang ïa ki lyngba ki video ba kin paw ba ka pyrthei kan ïohi ïa ki ba ïa ka sap ïa ka phong jong ki. Khasi boys from the west side, west side, we gotta shine, gotta shine. Wild West, Wild West, bun ba ong ïa kata, hato ki tip ïa jingshisha, la long kum ki nongkñia, ba sa dien ha ka shrip ki ïaleh kum kiba tip. Shi lam mynta ka beiñ u ma ka line bad u 06, khmih sha jong ki khmat.